Shubor nakaslem jong nongsan hima. Ki nongiram barim kaseng National People's Party Mokrwat Block hadin bekilada banpa yak shiti inokam nakaseng hanei kesngi kelai syong perkhat banyakren halor kesin jam ki bakin sasyem hakini ki kniat sngi habakren bekinong to okubor uba diverlan ulaong ngilai syong perkhat kumno ngin le ya kene ke jingelang lapen long haying sa jong uba sounder kaji halaban nakaleng uba diverlan ulaong ru ba kaperthai katip ba ngidei chicken badah ba ngidon kano ke jinge ngijuya pliu jengmut lang shiying shisam bat hakane ka kentiru ngilai lum lang banyakren ulaong ru babaro kitip ha ya uba sounder gaji kum away nikiri rangba kibala pau jong kejelah habaya dei bat ka election kabanwan kaban salong house nem arhajar arpulai uba diverlan ulaong bangin simklo ya karai habai dei bat kani ulaban rabru dakabaong ngidang don benta bantrai na kabenta kajing bha jong kipaj ba wat banbu ya ukertong ru ngi hab ban le nakaleng uba rowal langdo ulapan pau bangi don kajing temu ban penyang kertong habangi don ki briu ki banaying ki bantrai na kabenta kipaj ba hanrei ngimpat ong na ka ei kaseng ka ba ngin ya don bentalang susu ula ong ru ba usngau tenat ba persa kurim jong uba sounder kaji udon kajing angnut ban ya shimlam ban pe ya ka kya kason jong upaj ba kathan mau kurwat habaya kranpat ban uba sounder kaji ulaong baro kitip ba ya uba rowel kum uwai na kiriu pokmat uba trei na ka benta kari bat kajaj ban riu kipaj ba kipan pau ba kim kwa bangin sui kum tu ya ka constituency ulaong ru ba kasyong ha upaj ba bat ngin ap ya kapor ban shim ya karai ka ba khadu namar karai kamsyong ha umarwei susu ulaya thuru baki don ki constituency ke bakhot ban yale ya kani ke election ka banwan ka South Shillong ka dei ka wei na ki constituency ka ba ujuyale man kapor ka baulai constituency ru ka ba ki pajba ki khot ka ba ngampat ong haoj ni em bat manta ka mau kurwat ru ka khot hanrei ngin hab ban syong perkhat kumno ban le bat ngin shim ya karai ngidon hakane kompong jong ba sounder kaji barok perthai katip bangia dish kenom ndai ba balai bangia don hang ni ngidon hang ni namang ngidis kenom ta habang ngidon kanu kajing ka bangia syam ha ka yung kasam lana ha ka dong ha ka thanya ka ha ka state bat ha ka ri khasi jentia ni jue syong gumni siang bania perkhat ka kajing bat ka ka bangila ban sol ka bangi don kamban le na ban tabat pan bahapat landa ban wan rai kajing suk kata ka dei ka bangi jemlin tengia wan bane syong lang hang ni marnga ngej ba bro kita bi ba sondar riwe nagi lidar kiba yalami upai ba nadu hak sang balang bat kumru rong ba hak ka rijongi tengia don lang hang ni banya sim ya kejuk karai ka ba ngangas ngau bat kini kirang ba ki babon hang ni ki bawan wa kisnong ki babon ki klam yo banwan nomor ba kadang dei ka por repan te kidang ya pun ki bas akut ki ya ka parti mda don tanwe kadai karkom ya trei hakaba omdan kanu ka jing ya pentep la kadon ka jing development ka bahane kidon ki development ki belum detrimental kamdon kata kanu la hakanu bentar omdan tenrei ni kebujiam len mengatrei pajba ban kren ni kya ka shon ding pajba jong kisnong ki thau ni sukya haba kamdon hakaliang jong ni kum kinong trei parti ha po constituency banam yo ibeyo i satisfactory lana i bahun mentem i bala bat penhun ya kisnong lana ya ki pajba ya kinong trei ki baju ya trei sitom na kebataban organize parti bat ban yalam ya pajba kisnong kumut ki leader kata kadai ga wei te kamdan tun kanu ndai kamdan kanu ten ndai ka bawit kalong kum kata ka ba ong ba lada kimwan kamat ya phat te kan sisa bania don lang hang taru nomor ba unu badan hakanu kun lada kadon kum kata ngatrai unum ju hiru ban syong nomor ba unum la ban de kanu ka babhana beta kipai ba nomor ngimut ba na ban hai ni ndai ngikren bo na mata ki kam snong
ki kam jong ki pai ba ki snong ki kam jong ki individual kam simet ki kam pang ki kam sitam ngi dia kran boro ko me kita tai di ba tani ngi da sang sistem nam ta ka apot polai te kadang-kadang ka jing pengkre jong pi pat ban de kesan ini don ki kertong bla approach sapi nam ta kan ni ngi ita de jing sisa ba ngi haban sim kloy ga ne ka rai ban resign namar la ngi resign kloy mentangin jab yang pemujah ka senam arada khatra mo te haba kirang ba kilong keme ki samla ka ne ki wan ban ya snosun ya kata ka jing hab ban resign ban kerjaan ya ka jing resign kemun ngirang don bertai ya ka ban ya trainer bentak ki pai ba na jing bai pai ba kamut ban wat lara kan poi kapot bangin habu kandidat ro bo kandidat Long ba sha bang don ni ka jing thubu ba ga bang don ki bru ba na yeng ki ban yarar ble mun ki pai ba ki jongi ka than ka dong ka than ni te ni snow wan peniang ni kandidat tang bang empat ong naganoka group nana kanoka parti empat ong ka syong ho ini ki persak jongi ki suku jongi bat ki pada bakin ya ong lang kan noga grup ko biang bangin ya dan lang ta bat namar kata ngaru kumuwe na ibala jutre ber sikata bat ki pada juga dong mokorwat smutanat ba pusa kurim jonga ba saunar kaji I don kajing angnut kumne ban ya sakrilam mane simlam kampai ba ke khya ka son ni ba te ni sngo ban nang ban chai ngi risanyo na ki kambaro na ki we pat nang ba ngin ai ane kajing ka khui kalong kajing sisa ha ka ba kum I thao jungai bolong I ba rowel do ba ju khot I badek rowel poka konstitusi ju kamokrwat ba ru ka thain west I think po south west ba kini ki district tang mi thmai ki tip ya ka ek contribution ka ba uni way one of the tolida jongka state no way ni kinong elam nadu ka por bang yo ka state hadu benta ta hadu ka ar khat phra le se im simla ayu ndrei do way bra contribute ya ka ja bendo te hoi kalong jing sisa hadin ba bon tli kisnam la kamban reu nyo tem la long kum no khmat te ki pai ba ki skoba nimla ban chu e kum tui ka konstitusi yo bangi klat ki kam ka ba ile le se nadu ka ba ka konstitusi from the scratch bang no ka por ba dang job ni kong 72 hadu ba yo district te kri di kamrat ba jung ba ti kabadi ha kaba onle kumnu nimla banong em habo pai ba yam ut lunyar nimla banong em tenre in up ekpor at a very appropriate time ya kabang is decide let's say ba di balan the way ki prominent figure uba long way ki rang samlarang ba patristom ba rekat ba I payet ibalong way ki nongelam jungi te pila asul tu I mo pat ki pai ba jo konstitusi ki tip hau e baro balendo ka state bro tip pat ru ka e ka ba ikran me I kamut kalong ka sembo kser sembo rupa te ka e ka ba ka khti ka mon ka khti ka diang jo I kana kamut pisutu aba kana ka tarjur ka ba sirkai ba te nangno kumno banle kani ka padik platform I think very soon ngi seshim ya ka decision ka ibang di banle ini beliau bapipa sunu what segar hills ru la kadon kalenti na por ba kadon long president juga FKGP kadon ka por ba abang penyang akan mau penyang yu supreme sang mana ka PDM ka parti bang form job pada ketika por kadon ka jingkot ingaban yang gona gar hills ru ani ki jaka ka ba te kum kita nomor begini ki state figure bangin le te apa kadon ka jaka ka ba ki khot nga su ba ka jingele kalong ba ngin ra ka thong ngam dan ji atatin bangan poi mo
Namar ka bun ki konstitusi ki bagi khot tengah habjit ke konstitusi. Kani ka Shillong South ru ka bangan jile. Wat lakolong ka area ka bajinjar nga namar ki wei pagi jet benrio ki ban boat inga ru still I managed to get the boats ki bangan sotrat sawaja sanaja. Kamulai konstitusi ki ong manuban inherit legacy ki jong women jong pi ba founder bala le bun ki tika taru ko di ko wei ka demand ka basil kai hadu mentang empat ong em le hoi. Kamu keruat ru ka ke bangin le ka mentau ni tolida wei ni ki nongelam jungi ba khrau ba roweleng do ba numna la ban ong em ki development ka ba ulale ka taru mentang ha ban syong nang nu kum nu ka afa ka wan ba habo afa kum uriu romba kum u barwel mareng baki khot tolida jong ka district jong ka state le jong ka constituency especially ngathrai kalabu yang ha ka bangan haban ai ya karai ko si ringkat omdei tang kat nil ngin sa khot ya ki meeting ba kham he ban ai ka decision kata ka point ko ba na